Katukan nisngi hadian ke jingmi ke huri hura hapadang ki khasi bat ki karbi hagasnong lapangap West Janda Hills District haga kendai tarik urisau arhaja arpusan kala penlong ya ke henyo trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF ban kenno bakadai namar ke jinglek palat pot ki karbi. Habakran cikilat pathai kubor haga khatway tarik urisau arhaja arpusan na kaliang uba canda mesunga u chairman ke HBDRF ulaong ban nakapor sa kapor ki karbi ki ju yai pendek ya ki balej ot kaba bat kumta kim ban si ban lej bun pat sa ki lingkha klam dadon kanu jing temu ban penmi jing kulmar. Nolor kata ulaong ru ban kaliang ka sarkar kan haban siu ka bailot ksan sa kinong ram lara kim yo ban ot lani ban thung kuba. Te ngi penpau ke jing sngew khia halor ke jing jia hakisnong lapangap bada ke juku poru nagaliang jongi hukum ke forum kabaju uyeng na ke benta ke jing e joki pai nung snong jongi ti badon ke snong kaput bad haga jing ide bakan ke kam na ke por ngiledep ai ke jing thok ke bubun teli ke government ke sarkar jela jongi bad in person meeting ru ngiledep yesong sibun teli kita ke meeting na ke benta ban wanra ya kata ke chongsuk chongsan ke roy ke par ya ki pai ni snong jongi badon ci snong kaput te na kaliang jongi nyimong ba ga government kam simkhia ki don hi ki benta ki ba ka government jongi kala simkhia haga jingi de bat kene ke jinge hinre kumbang ngelio ihi de le jongi khmat ba kene ke jing simkhia jong government kam pat biang na ka benta ban ai kata ke jingnya da bat ban ra kata ka chongsuk chongsang yagi perdok persenam jungi ki besong ki basa siki ceka kaput bat khamtam siki sunong ki thag badon spok blok 1 bat blok 2 te ka kubor lani ka jingdon kam ka bangingi kwa ma pen smeu sebaro ki pach lani ki khon ka bri hunyo trap hakani ka por ka dei phanga jingjia ka bajia hakani arsngi laisngi mensisngi mo haka chnong la pangap haka ba kalami ka to ka huri hura haka ba kalami ka jingye choy yadat bat kumbang yu ihi kelat pathai kubor ba kato kat ni nakiken hunjai benreu karbi kila ye mensau bat ru uwe ula du no elaga jong jingim hakato ga jingjia te hoi hi ngi hi na kaliang jong ga forum mo ngim kersan ya gano ga jing yu umsau ga jing umsnam te ngi yeng be hlor kanong rim ban ya kren da kata ka hok bat ga jing shisha da kata ka non violence te hinrai ladangi pekpat ia ka jingjia lene ia ka jingle omde bengi keno nagiwe pat kiken hunjai benreu kalong seba palat put ia ka ba ki jai benreu jungi ki dei bansha bat kila bansha te khendiat kapor kam sha yengi bengini kran slam te kumbangi tip hi nadu handai hanthai kulong kuma ka snong lapangap kadai be iha po upur usam jong hima jaintia bat ka habru po kilaka siling mentang bat ka snong tapat leik badang susing hakisnem cejar khandai spa saupewe saupear kat kumajing tip ka mangalayo kadai ka snong kabala aibor daki wahe snong jong snong lapangap bakin chong snong hangtu bat da kumta baro kito kilengkha ki puta ki badon hapo snong lapangap om dei hiru tang hapo snong lapangap wat si sepot senong tapat sepot senong jerong baro ru ki de ki lengkha penthor ki ba kini ki pa jong senong jong senong lo pangap ki yo pating nadu kilong swa ge manswa badon ru kat to kat ni ba ki thit na ki karbi bat kumbalong benta kumba 95% ki lengkha barok baron situ ki debe jong ki kasi penar jongi bat kini ki lengkha kim hap hapok area senong jong senong karbi namar ba setei gemut kidang don ki area sinong phi kidang don ki area sinong te gini lengkha kim hap po ki area sinong ki hap be ki debe ki private property te namar ba ki don lagi jong ki kot kisla bar ki siuru ika khajana te de helor kane gadong rimba ni ong ba kane ki jingle jong ki karbi kade seba palat put te subu kum kanuksa omde hi kanuksa ki jing sisyahi nadu bami keto ga jing yakan at ladang apa kelau nai mi mo at pe waiterik te gami no keto jing yakan at hadin bagi pai kasi penar jungi gelelek ban phot bar jenrat no ya gitu ki plantation jogi hantu te ha keto gopor ki babun ki pai nong suk snong jungi kim pat de pat thung ka ba ki don ki pen thor ki ba ki dak ki ap ya gopor liur phi ya gas yo slap te ha keto gopor kim pat yo ban thung ka ba
Kidang pun ba ki bong pat yo ban thung ka ba ka tu ko. Te kamut ki la pep hi kata ka thung ka tep ka juki. Nadu mami ka tu ko huri hura. Bat hadin nang ta kito ki balayo ban thung ru kami si pun ke jing ki bapli na mar ba kim yo shu ban lek pe ban lek pe wa ban lek pen khut king. Na mar ba ki trap ki ru la cha thang lot ku mang yo i hi la ta ko bo. Bat mentale la des ka por ot. Ha ka por ot ru kamut kim pat yo ban ot. Lek mut ban lek ot si sin ru la cha siat jeri. La cha maham kum ta ter king. Ti kamut ha ba ki breu jungi kim nut shu ban lek ot i ve ar ngut kum ta ter tiki hap no ban ya lang king. Cubu menta mo sisngi gia lang no halang khajonga. Next part halang khajong ini kum ta ter king. Mut ki la ya perlu pelang no baro sisnong ban ya lek ot kum to da kenhun. Namar ba kim nut shu ban ya lek i ve ar ngut. Te ke jing ka long ba balai bagi breu jungi kim la sha. Na lor ba ladu ban thung ban tep. Na lor ba ladu shu ban pen khuj ban ai ban ai wa kum ta ter. Ha ka ne ka por od ru kumut kidang ya pendik kum to. Te kinong snong hi ka snong la pangap ki dei be barok ki kinong rep. Kim don re ka jing mi na we. Til da kim yo ban lum ban lang ye ka jing tung jing tep yo khau ku ba jong ki na e kin ban ke. Kilak ta yo ku ba kilak ta yo khau. Kilak ta ye ka sim em kilak ta ye ka jing im em. Te de ne ka daw ka mut bagi breu jong niru kim la sha su te ye ka ta ka jing le ka jong. Bat na ka liang jong hi kum ka forum ngi kren sai ba ka snong la pangap hi kadang dei pura po purusam jong jala megalia bat barok itu ki caka ki puta ki tu ki lengkha ki bri ki nong snong jong la pangap ki dei be hi cepo purusam jong jala megalia jong. Namar balai bala nang ipek tangkat kum ka tu ka notification ka kendai spa san perwai kan permi da ka asam hiru kat kum tangkat kum ka jing kedeu jong ka toru kan ne ka snong hi kadang hapura cepo purusam jong jala megalia. Henry hadin kan ni hadin bala penyap no bala supersit no ya kan notification kat kendai spa san perwai daga asam notification hi ke bala penmi ya kesem kendai spa san perusan te katu ke jaka kadang dei ke dispute area te ke jaka ka bompat don utau purusam mu pati kena ya badang dei ban penbe ya ke blok 1 blok turu dei bari transfer biang spo me kale akum ta ter ke te ke jingle jong ni karbi gemut kimpurom syuwat ya kata ka ke notification jong asam ke te ki lebe de ke bor te hang ning don ban ong ba barok kini ki huri hura ki bami na po snong kaduli po snong pangap po snong mukurok po snong pesiar muluber kum teter ka dei be hi ning kren da ka basai ba kani ka karbi ang long termos council ka dei ban sim gi klik dei maka ti balek kum ki kini ki kam ki ba penbi kani ki huri hura katuk entry tax ger po snong kanduli ru kani ka karbi ang long termos council ka bumut pendien te kani ka plantation hang neru kumut ka karbi ang long termos council ka balek. But samanta kamut ketuka plantation ketuka jing chna surok ke plantation ke badon spok mukro ru gari kerbi ang long mas kausili ke bapen le bar kum ta ter te ngi kren ke basai ba kane kerbi ang long mas kausil ka dei ke ban sim yaga responsible haga jing ide bar kane jing jia but sakaweru ngi nakaliang jungi kum ke forum ngi kwa ban ong bat ngi don ru ban ong ba ngi ai bor ai man sim ho oi kum ngi ong men nemo ngim pen slur ya ka kam ya snam ya ka kam ya syok ya dat nrei ngi dei hi ban yeng da klenti ka hok pat klenti ka an hinrei ngi don ban kentu ya ki breu jungi ki basong ki basa ki chrong kaput ba kim dei ban long ki ba khauput ke dei ban long ki ba slur bat ki deru ban long ki ba tip ki ba sai ha ke jing ya dei pat upur usam te kumangi tip hi ba kan ni ke jing ya le kampat kut kapor kadang slem yengi begini ban yeng ya le te ngim dei ban sya penei bat ngim dei ban sya pen ngop kum bajia ha katuk hanyeu terik phi na ka banta ban yasuk uneu karbi ubu sendon ke jing dawa te ulai kenroi ma uhi bat anda ki breu jungi ki pan kata ke jing suk ubu sendon ke jing dawa te ke perthai ayu ke bukum kene ha katuk ke pis ke meeting ke balalong henriu terik mentau benai mo hapo khanduli BOP kum nong karbi ong uwan haga jisha ke district administration kap ha ya bakin wantang para district administration bar hadin nak tahu karbi one more than 30 person haga ta meeting bar haga ta meeting ubu penbanda ka ayu ubu penbanda ka condition ubu penbanda kata ka kajing da wajung ukeng nak ban taban man rai kata jisu badong kong ong ula u kenroi u kendang nadu kitu pilar kepala si jubor ka sarkar Assam since 1971-72 hadin nang ta uong pade ya katuga plantation na kamataban pen imbiang ha snong lapangap
bat hadin nang tahu ong ba barok gitu gi lengkha gitu gi beri gi jung gi beri jung gi baron situ gi snong gi debek beregister cepo kerbe ngalong motor bos council naga betaban rai kata gi justu te hak ne gi jung dawa jung pi kinong lapangap jim pediang bat kata gi jing yalah kan riu terik kampoi sia iro te halor katu gi jing halor kan ne gi jing jia hala pangap kini gi karibi ki base bek na katu gi jing kran han riu terik ba tang kata ka girimeng ni pat ya soy kumno gini gini snong jungi ke kumno gini gi penar kini gi nong lapangap kilek lan ni ginut ban wan ot yu to bau khau juki kalau abi kata agreement de meno bau khau te ula ayu te lan de ke por ot te jadi yang kedau kemut ba kini ginong karbi ki yang scam agani te kemut ngi nang leng jungi ngi kren na ke basai ba ke ju ke por ngi kenturu ngai bor ai man simru ji ginong sok senong jungi perok pasnam jungi ba kim de ban ngop akum kini gi jing penbet jungi karbi ba ke ju ke por kemut ngi de ban long ki beslur te sekawe ke poin ke bangi gede ban ong lani gidon kaban ong ba ga government ru kare bersim khia ya gani lada chlur ma kana ki briu jungi ru nyin suyap ge ku maji hamu kro lada ga government jungi kemut kam sim je jingit khli lani kam sim je jingit khia ban bu kita ki bor pahra ki babiang te sekawe ngimut ban ong ba ngiladep ya kren ni bat he snong jong snong lapangap bat na kaleng jungi ku forum hakan nyeu terik ngadap ai ge jing tho cha Udisi jong West Hills District ban lum ban lang ya baro kitu gilang kha ki puta ke bagi briu jungi kinong song snong jong snong lapangap kimnut su ban lek thung kimnut su ban lek tep kum ta ter te gide ban lum ban lang kata ka jingtho ke jingkhen ban gide ban asya government te government kadon kade ban siu ya kata ka bai luksan ke lani kata ka competition namar ko bang ong do ne ba ki briu jungi seto gide gi bai im kamriam kisania teli na ka banta ka ja kpo ke juki ha kitu gilang kha ki puta juki ti haba kim yo shu ban le rep ban le riang na ekin bam ke ti ka sarkar jungi kemut ka deban siu ya ka bai luksan ke bat menta ngimtip ka jingjia kan long kumno hato kinong song snong jungi kim yo ne ban le od utu ku ba khau jungi namar ba kinong song snong jong snong lapangap kidon ki babun ki lang kha jungi kidon sikitu ki jaka api sikitu ki area te kemut ha jingi de ba ka neru ka sarkar ka deban sim ka jingi khli na ka banta begitu kinong song snong jungi kin yo ban lei ot deu tu bau khau jungi jongki menta hina mar bang yo iba bau khau la iba te lada ka sarkar jungi kamla ban sim khia kam jing du ka bakrau kan jiai gitu kinong song snong jungi ke ba song ke basa situ kan wan kan nem sniu kan wan ka jing yap than ken te de ne ka dau ka mut ba ni kan tu ye government ba ka de sim khia da kinong kilat dan tiru baginong song snong jungi kin yo ban ot lan ban lum ban lang yo bau khau jungi ha ka por ka babiang kena bukan om don kata kajing ketak lan kata kajing luksan te ngidon ru ban ajing mut ba lada kipai nong snong jungi jong snong lapangap kim yo ban lum ban lang itu ku bau khau jungki te ka sarkar ka dehi ban sim ya kajing kli na ka banta kajing bit jing biang jong itu kipai nong snong jungi bedon situ kajing tip ngayo hi tang ba ngangam don spot area mo nagleng jungi don spot area te ban mata ya ke e bom shisha ke bom yo idol yo ki khmat ru ka long ka ba tengim ong re ba katlot kata ka borjing duna ka jing gedon kata ka jing duna te ha ka jing tip jung hi pi iba ha ka tu ngi yo iba kidon kita ki jing kawang terkas ki jing set terkas ku sa ter mo te ha ka jing ide ba ka ne hi na kaliang hi ki bor pulit baro arliang ru kadon hi kata ka jing te lakam na ka bataban ban omjia ka ke ba sniu ken kaban poi sia kata kajing senam la ne sia kata kajing iso yada hinrei haba mi ginu kajing huru rasya gitu ki jakamo omde te ko belong sesor kemut cubu ngiyaj nang ne na kasurok ba lada ki pulit ki lakhang la ne lada ki pulit penokam da kita ki tiar kas kum ter upai ba umdon lat suke ban ki te cepo rura cepo klau kum to te kum no pulit ula ban te lakam pi lada khang hang ne ru unyaj be na klau ru ulai te nang ne ka daw kemut ba kemut ki bor jong island ki bor pulir kim la su ki mentel kam namar bakan nungut kita ki pulir dia don dalam set terkas makenaru tang si jaka arjaka upai ba pan yai ka daw kat ba umon don lenti ban yai te de nang ta ka daw tes ka wer kemut upai ba ang te de lokal utip la da ki khang hang ni ngan yai na ngan yai nang no ki tip ta lenti bi de nang ta ka daw Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya